belai pi barok ngi priang snob hai pi syakani ka thup kubor menta ka jan ni bat shwa bagin pa shi kubor ki babnya ngi ni pet shwa ki mat ki ba kongsan kiu ki ba kot na ka jingpang covid khat kendai sha palat sanpusan lak ngut hakari yai bat kari yang kerdan bandingkong bandon bun tam ki brio ba kot no anakane ka jingpang Bentikna Menteri Kesorkar Padang Prakash Javadekar bakari kendon hakalenti ban poi syakathong jong kawai kari kawai kayo uloong baginong rep kidon kam manlong lat luot ban bu ya kador kakam rep tit kan kentiu ya kayo kakot hakajela Bat pelat MU Walambok Rani ukna bakhat san snem ya ki lainut ki bala jangam jelak Habib Hoi District penkop burom ka Hill Farmers Union ya uni uriu slur. Ki khubor ki babnya. Kari India kalatam ya ki wei kiri ha perthai ha ka jingdon jong bon tam ki brio ki bala kotno na ka jingpang covid khat khandai ha ka bahadu palat sanpusan lak ngot ki brio ki lakot na ka ni ka jingpang hadu menta. Haki aku saw kanta bala let no kari kala saki hadu prapu arlak ngut ki bril ki blakot no nagani ka jingpang bat kumta ka jingdon jong ki bril ki blakot no nagani ka jingpang hadu menta kalong prapu saw point khatlai na ka shispa Hakawai pat kaliang Menteri Ketanat Kakot Kakia u Dr. Harsh Vardhan uloong ba ka jingpang covid khat khandai kalawan ra jing e ya ka perthai hi baro kawai kumta ka donkam ya ka jingya trailang jong baro kiri ban lat nakani ka jing e Shu ula kentu ya baro kinong song snong jangkari baki day ban but ya kajing betha banakapor syakapor jang katanat kakot kakia ha kajing ai jing kren jang u menta kasngi ka balong ru kajing ai jing kren ba shisian chitayo ne ka sande samvad u Dr. Harsh Vardhan ula kren syapang kilat lenti bala shim dakari ban yale persya ya kan ni ka klam corona Menteri Ketanat Information but Broadcasting Prakash Javadekar uloong ha panaji Goa mentakasngi baro lai teli ki bel ki bawan ra ya ka jingkala ha ka rep kam riang ya ka bala pentrekam da ka sor ka pedeng ka bala ai jing mento shibun ya ki nong rep ula benrap ru da ka boong bakari kala zdang ban yat ha kalenti ban penlong kawai kari kawai kayo lawan ra ya kini ki jingkala khnang bo on la ban kintiu ya ka yo ka kot jong ki nong rep la ban kedawah ni Baha kaliang ka khai pateng ya ki mar rap la judon bet ki nong khai ki bapenya ya ka kam bat penhe ya ka dor kumta kini ki kendon an ken ya rap ban wengno ya kum kini ki breu ulaong na pedeng bon teli ki jing thmu trekam ki ba uswami Vivekananda ukwa ban le kalong ban kentiu ya ka bha kamiat jong ki nong song snong kari bat ka wei na kita ki khubor kalong ka pule puthi Uswami Vivekananda usngo baka jingpuli hi kan wanra ya ka jingkala ha ka jing em ki bril kan yarab ban penpro jabeng ban penstart bat khamtam baki bril kila ban yeng hala ki jong ki kijat kumta ban pen orlong ya kan ni ka baula yalap ka Ramakrishna Mission Sora kala zang ban penlong ya ki jing ai jing hikai pentebet ya ki kenthai ha ki kam ba pher kani ka jaka ai jing hikai omtang baka ai jing hikai ya ki kenthai henrei kala yarab ru ha ka yo ka kot ka jongki La company shai to show Shapangani project la yo. There are 8 weavers who are working and there are 4 trainees. Because of this social distancing and lockdown and all, we are not planning to rush students. But if we say around total about all the previous trainees, we have trained around 120 students. Kumshi benta ban ai mensim ya ki khna pulin na ka than jong ka snong rimuliang ka bahap hapo ka ramrai jerngam constituency la pen ko burom ya ki khat lai ngot ki khna ki bala pas bha ha ki examen ba pher ya ga ne ka jing pen ko burom la le da ka rimuliang zonal youth congress hinen ka smi la pen lang ya ka ni ka jing yalang ha Saint Francis de Sales ongwa lang bat lawan ban ya shimenta da MLA ka ramrai jerngam constituency Ukimpa es Marbanyang kum ukongsan bat uba bajop pongrop UMDC karamrai jerngam kum usumbut kongsan habakren haka jingyalang ukimpa es Marbanyang ula ai kuble yaki kena ke bala pasbha haka examen SSLC bat HSSLC ula ai kuble ru ya ka rumuliang zonal youth congress kabala shimenta haka ni ka senjam haka ni ka sngi la yo ru ya ka jingkren na usumbut kongsan uba bajop pongrop minat bakinnya yo ban khet yu so jong jing job
haka jingpuli barkumjur haka karya jongki kemat kari ka bentar jong ka youth congress barkumjur jong yameli batnga bangna shimene karai ba yaki yaka higher education jongki kemat ngin pensil yaka educational fees kepada jongki ka jingthong yakitet halayeng kala pau bha hakini kisngi ki bamenta na markani ka kam ka ajing mentoy shibun hakaliang kayo kakot da kababu iya kan ni ka thong hakmat katanat Directorate of Horticulture Mushroom Development Center kala penlong ya ka lempong ban aji kai ban thongtet bat ban krenru shaphang ka jing mentoy jong kan ni ka kam haba kren bat ka DD News ka lab scientist kan ni ka center ka kong ke lingdo kala batai shaphang ki benta ba pher jong ka kam thongtet u assistant director jongka center u sumar kharlukhi ula batai shaphang kasbo ba penon kam hakakam kam thongtet bat ya ka benta ba khadu ka baha banle haba thong ya utit oyster for media we have to there are different methods but we usually go by this malt extract method we need to prepare this media so that to allow the to prepare the culture. So for media preparation, we usually go for by malt extract. This is the new mushrooms which we are introducing in our state. This is called shiitake. Scientifically, it's called Lentinus edidotes. Varieties, it's very good and suitable, especially for our hilly areas. So, with these varieties, after the government had tied up an MOU with the Japanese companies called Yachts Corporation, we are going to collaborate with them so that they are going to provide us the technologies, how to do about cultivation in these things. And moreover, one of the best things which we have done an agreement with them is that we have signed an MOU so that there will be a buyback agreement of all the products. Hakaway nagikana reuslur uway ukana bakatsan snem yaw balatip kerteng kumuwal lambok rani nakasnang omdan haribhoy district ulapalat ya laingut kibreu naka jingam jelop urani ulayat hu bakat ba udang khwai dok kha ulayot sngow ya kibreu bagilapan jingerap kumta hibran bran ulalet ban kinthi ha ban yarap ban say yaki na I really marbanyang ibalajan ngam jelop ipen pau ya kajing sngongo kabakraw ya urani ubla pelat ya I bad ya ki arngot ki khon jong I shu ilayat hu ru ba iken mau ya walambok rani ubla pelat ya arngot ki wei pat ki breu menshwa ki balajan ngam jelop lapen kup buram ya urani da General Secretary ka Hill Farmers Union u all fon birth Kharsentil mensi thok ding Tekat mo kasumpor iti bansay kini bro. Ikon pa di let ikailan yang te ngat kong kan mayarap liam ta na su chut la dita dala balak tupat ka kanu pa ka lan mai nga tai la ta di sya am la su te kata ka kalong tit da ben let tu sum jendong na ta kan ni sikanit mentapat ngin ya pechwaya ka jinglong jingman jong ka sunbeneng ka jingshit kalong 40 degree Celsius bat ka jingkriat kalong 0.0 degree Celsius ka jingsngam ka haw kalong khandai saw nakashispa hakapor min step bat prapun reo nakashispa hakapor janmit ka jinghap slap kalong iway point iway millimeter ka sunbeneng kandum loo haslong bat hakijaka ba marjan kalaru bandan ka jinghap slap ba malum mala Shoban penkot yaki kubor nginepet diang sa shisin yaki mat bakongsan. Kiyo ki bakot na kajing pang COVID khatandai syapalat sanpusan lagngot hakari yai bat kari ya kekerdan bandingkong bandon buntam kibriyo bakot no nakani kajing pang. Binti kena Menteri Kesorka Pedeng Prakash Javadekar bakari kedon hakalenti menpoi syakatrong jong kawai kari kawai kayo. Uloong bakinong rep kidon kam bandong light load banbu ya kador. Kekam rep tip kan kintiu ya kayo kakot ha kajela. Bat pelat walambok rani ukna bakhatsan snem yaki laingot ki balajan ngam jelok Haribhoi district penkop buram ka Hill Farmers Union ya uni riushdo.
te para lo katung ila poi syaka bukut jong ka thup kubor jongi menta ka janmit hadu bangin de syambiang bat phi la syai kasngi kublei pi baro